Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Hanyutrap Integrated Territorial Organization Kralit Banbu da kajing tho Ashoka Office Meghalaya State Pollution Control Board habede kajing jur kajing mi pui nakawe ka karkhana cement kabadan ha umyam Ripai District habakran shikilar pathai kubor uba donbok dekhar President Hito ule thu bagini kisngi ka seng kalayo kajing ujo niki pat ba nong shnong jong ka than ha kabede kajing mi pui na ka RNB Cement Private Limited kabalabu ajingma yinong shnong jong gathan shu ule tho bana kalyang ka MSPCB kradap ban pha jing tho shakikar khana penmi cement ki badan ha umyam Ripai District bagidi ban buat yaki kindon bagathan kan light nagi jingma kajing shimkhya ka hito habede batkani kadei namar bangim kwa baka umyam kan yo ekanam ka bandong kum ka bernihat long uba donbok ulong baka Meghalaya menta kumbalai phopesan kaladei kajaka bajabo lada phai kum ha East Chanda Hills karib hoi ban katugani ki weipat ki jaka ki ba omla shu bante kindon ha ka bede kajing jabo kal air uba donbok ulekno bagani baro kadi namar bagajing kainsting ka sarkar jila bakamla bante kindon ya ki company ki bawan banbu karkhana penmi cement hapo ka jila kumta ka hito pelakentu ya ki MSPCB ban penlong kajing jurep ya ki karkhana penmi cement ha umyam Ripai District balada kimla ban penbiang kumbal betha ban khangkhadap shisendon ya ki te ki karkhana ni kalian jong ka hito sangkeme ni lawan jenis Meghalaya State Pollution Control Board hadian ba ni yo kajing ujor naki paradokot berkinong song jong ka than na pok umyam nong ster na stai te kila pha e ka ka video ka ba ka don ka leakage habi ada ibat ka wai ka cement factory ka bangi tip kerteng kum ka RNB Cement Private Limited te hadin bangi i ka ta ka leakage kam dei shu ta kata ka pedem ko pemi nang ta atos khana lane kata ka chimney smoke ndrei ka dei ka dust particle kata ka ong kanong no ka kti lane uklingkar ubami nang to ka dei kata ka leakage ka ba ima te yaki video ling la yoring gila pag nila dem IT hang ni apo office but shapi kilap taibor yo te nakaliang ko jungi nila yakren baku member secretary bopay akan kam Meghalaya State Pollution Control Board pag nila IT ro ya ka jingu jo nan ni kata ka dorkas but nila receive di konsep ne ibad di page hapo kan ni ka benta but member secretary kumjo te nakalian ko jongki ki ong Kim Shong Klikti kin le ikni ka berengkam bat hoi nadu u benai jong April bat June kala don kata ka city ke ba kila ai shiki industrial estate hapo umyam ke ba ba katkum ka jingkren kan ka Meghalaya State Pollution Control Board ya kata ka particulate matter PM10 bat kata ka particulate PM2.5 kila exit ya kata ka National Ambient Air Quality kamumut ke bambu jingma ya kata ka tong thain ka badan stai but ka jing shim kya hi na ka seng hito namar bangim kwa ba ko umyam kan yo ya kanam kum ba yo ya ka po ka bernihat ka badang shen ba mdei tang nakapor ba ngi kren ba kata ka ban haka jingra khe ka ta ka world environment day ndrei ka jing shisha pat ngi lab ba menta kum ba life percent ka Meghalaya kal along kum kata ka polluted area lor pipek chalo East Chanda Hills Ripai District bat katu kan ki jaka ba umla bente kendon ya kata ka pollution bat ngi kenturu bat ngi penremru ya ka sarkar MDA ke ba island ya ki cement factory bat ya kita ki industrial ki bamla bente lakam kan ni bro khoi ka dei ka jingkan sting ka sarkar bat la dengi pej kat kum kilat patai kubor ha jing jubab le ki minister I ba kim tip I bhang kata environment ki shu kren bebe bat ki ong ba ngi don kam da ka jing ujor ka jing complain hendrei ha ba ki don ke khmat ki de ban pendon kam ni ke khmat bat ki jubiang ha ba klai bat di sungkhe hadu kata bat ni kentu ya MSPCB ba ka de ban khangdam lada katai ka RNB kamla ban pembiang kat ya kata ka kajing don kam kat kum kan ka juk pementa bente lakam ni kata ka pollution bat lada kani ka office kamla bente lakam ngim si nakalyang kaseng in sim riki wi lat lenti bat kan poiru shadu kasenjam lada kam biang kat kum ka kata kriteria kat kum ki jing ai jumut jong ka seng hakani ka dorkas tamban se ngi haban likhang he nomor ba bandring men si lene bandring he kala air ka bajubo ki parado paras snam jungi ki ba shong sta chapo cha dong nyam komot minum
syong klikti bat nginum ai lat ya yano habe ya debat ka ne ka benta nomor ba kila pengkhenyi ka an bat hoy kumbong ngamne ba ka napo ka MSB ru nang shen kala ai de ka notice sikitai bat nila yo kita ka notice nila iru ba kila pengkhenyi kita ka air quality tan kalian ko jongi ngibu ka kruwa sikipat ba kidei ban pengor bat khamtam ki ba don stay siapo sadong stan ki ba yam ki badang don stay saja ka bagi don ki industri sebab kim dei ban sus ngamjar henry ki dei ban mi ban keren wala da ubar jala bo syong sabai sabar state udang keren langsung kya ya kata ka ja jingjobo kamai mariang jongka berinyo tra ke jala me klia kumcho tangi le ki ba don hang ne ki ba ngin hab im ne habam bat ne ba hab ya phang ne ni dei ban sim kya ba ni dei ban yada ya lakari bat ni dei ban pekngor he kat kum bentang kum ngoi phi kat kum ya kata ba kilek inspection na kimlek henry kawan ka wika shithi bang ayo lingba kita ki source of information ba kila deb apa ai kata ka notice sheki ni ki industrial estate henry ya kata ka R&B cement ki ai ni ki mai kata ngimtip henry kajing sam ya kata ka notice haba kila ai por hapo sansi ban penbiang ya kata ke PCD ke pollution control device bat ki ki jingdon kam ki kata ta oi nilai ba kila le te henry bandong ba ki lej hi da kata ka manual inspection ngim nuat banong te nakalian jong MSPCB ru members secretary bat ki bapak yang tu kila ai ka assurance mana ba kin le ya ka kam te khanang ban kam ba tip kam ba ngan ini badai member jong ka umyam in batai kam ba ka katu kala air bat kata kata dam kumno ka affect yaki nong song stai ang plo ni member jong ka hito na umyam te ngarsa roh umyam nong seder te kat kembujing I jonga ma ba katadam ka bawan tiki factory ka long pas ni hodu kata-kata ba menerima siap rula not shot ka bawan ka step de bang khit cham step ka kali eru ka sop li sop itu di simen kim de shu tang kala air te long ka sneu gan Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ke jing stang bathuma ki jing kai bapura kat kom ke jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing kai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science, BSW, MSW, but QA. ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok